Komisi benta bante la kami ke jing berat pathar ki briu ye ki jabok jaban ki bami na ki yeng ki sem na ki yau ki hat ki lenti singkin bat ki bala pelang ha ki jaka pat ba kum ha ki jaka yau jaka hat bat ki wi ki jaka ki bala ban wan ra ye ki jing sma bat ki ban bo jing maru kham tam ye ka kot ka khya na kaliang ka khasil Autonomous District Council menta ka sngi ka khandai tarik risau kala pelong de ka jing ye phliu jing mot pakarpang bat ki official member jang ka World Bank na kari USA Haka jinga kren bat usi em jang council uba penya sing sim ulai thu bakum ka isi ka shimkhia bha ban wanra e ka khoi ka suba kumnu ban pen ngau thu pai ba shakinong shong shnong jang ka jalla khamtam haki santli ki district ki baha bapo ka KHEDC ban number pathari ki jabo jaban ki bami ne ki yingisem ne na ki nuki jaka bat na kalyang ka council haka jinga trailang bat ka World Bank kan wanra ru ya ka RRC Resources Recovering Center ka balong ru kum shibenta ban penya klat ik jabo ne ki pot bat ki bampot la kajang KHDC kamut kini ki Santali ki district ka district East Khasi Hills, district Riboy nang ta ka West Khasi Hills, ka Eastern West bat ka South West ba menta ka sngi ila yo banya kendu kerpang bat ki official bat ki he jongka World Bank ki bawan ban ya kendu kerpang yengi hadin ba nakaliang jongkan ke executive committee bathmai hadin banglayo ban shimti ke isi haka apho tarik ujun mentau snap ngila pe iki kam ki ba idon kam ba khmat ka bangi de bentre kum ka executive committee te habide ba kani tingila khot ia ki ni official jongka World Bank napo ki napo badai na po USA na Amerika bakentup ya Terry Martin the Senior Urban Development Specialist jongka World Bank nang ta u Kit Newman badai Waste Specialist International Consultant nang ta Ridiman Saha badai Urban Specialist badai pek ya ka India ba base ya ka office jong hapo New Delhi badai ru na ka World Bank te kajing kendu kajungi menta kasingi nyathir nyatai ngikren hakabaide pat kajing long jingman jongka ni ka jaka kajungi kari kajungi kumno ban wanra ekanika yaki kendon ki guidelines ka system in place ka bingiong kanika ka clear mapping kajungi but nakaliang ka isi kumno ngin address yakanika problem jongka solid waste te naduk ka village level haduk ka hima haduk ka district council te habide ba kata ngilai kren but lingba kani ka jinga kren ngila shim ya karai menta kani ka meeting ba kawai na kata ngin ya chwa ka capacity building program kamut ba nakal yang ka council ngin try lang ba ka hima ba kishnong ban ai ki awareness program la kalong physically bangin late haman kishnong la kalong daki bor ka juk jing start menta daki online daki media but kiwe kenang ba kani ka capacity building program awareness program ka bangin ai nadu ki village level hadu ki hima hadu ka council kanlong ka ba job but ngi ka jing thumu jong kani kalong ban hikai ki breu kumno ban te lakam yakiniki jing sapriang jong ni jong kiniki solid waste ki bateng penjabo ka pen sapriang hapo kamariang ka penjabo wat ki hapo kishnong ki wa do ki kiniki telong catchment area ru te kanika capacity building program awareness program ngin ya wat haki nadu ki school hadi ki colleges te hadu kini ki jaka yo market area ki baya bunpai te but ngin ai awareness hakum kita ki rupam te kabaar pat ha baide ba kani ka meeting ngila shimru ya karai ba ngin identify lani ngin jiet biang sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bangin penolong pilot project yaka RRC kadika Resource Recovering Center. Kamun
haduk mentang ngidang don ya ka resource recovering center jong ka solid waste management program tu jongi kadang don tang hapok mulai moro te mentang ngindang identify shu sakat tu kat ni kecaka ba kajing trekam jong kani ka RRC kalong ba hak ni ka RRC kalau don ka construction ki sheds ki repair but ngin khot yaki self help group na kitu gishno but hak ni ka ikaba kan trekam kalong ba andala wanra ki waste na poshnong hang ni ngin segregate ki waste ngin penbentai ki waste kinu ki bapuot kinu bampuot kinu balak ban recycle kum tak ter kinu balak ban de telaru te habide ba kenika meeting menta ni la terwa sa World Bank ba kan ai jing rap ingi ngin ya trailang nadu ban ai awareness program kila don ya ka jingmang ya ka budget na benta kata but hadu kenika by day ba kenika resource recovering center kaba ngin identify sa katu kan itali ki jaka bangin bu ya kini ki RRC banlong ka jing yarap na kamta ki ba kamtam haka solid waste te kini di ki pilot project te ni ka rules haka ni ka solid waste management rules ka batmai ka bangin penrung kan dan du wat ka penalty yakini ki ba le kamta te kani kan yarap ha wat ban penek pensa ru wat ka jing khut jing suba jong kini ki tolong gejongi ki catchment area bat kumju kan pen khut wat yakini ki wa duit ki don bon ba ki wa mentah po social long ke bam wa mkra ka bam internet shu ban pe ka wa mshapi namar nak babon bah ki jaka ki la tu ki nyut ki ba per ha ni ka wa te la shai ka sngi ni lai pen be bakan don ka field visit te ka banin kong in le ha ka por khat arbaje men sini hang te ha po wa mken hang te po them basuk kan ni ka shnong madarting ngin le field visit hang tu ngin le pe site inspection nang tu ngin her sa po umpling ngin khot lang ki shnong bamarjan kum ka lapalang ka nongra ka renja kiwi nang tangin her sa po pentorum khra nang tangin her sa ham tai po RRC molai moro bat kumjuk ngin wan pet sai ka martin ringkap ikini ki official naka World Bank te ka jingtmu kalong be ba ngin yo e ka permanent solution habai dei ba kanika solid waste te nginum kwa ban ong ban shupen khuit tang hashnong ngin salik berat akwe jaka banang ta kan sami biangka jing ni angnut ru bakani ke executive committee kan daka jing trailang ba ka World Bank daga jing trailang ba ka World Bank hakanu kanu korkom ngin la ban wanra e ka we ka processing plant na humta ka waste but nginum dai shu ban ong tang menchulik berat kumbalong ha marten kan mi ka jing sma kan mi kan katai henry kan process nan nang tai te kata kan kham slam kan dia henry ka ba kham kerki ka bangin pentrai ringkap jing trai lang jong ka KHDC ba ka World Bank ka dai be halor kini ki artli baningkong ka dai capacity building program ka awareness program ka ba ka dai ka ba ngin identify sa katu kat ni ki pilot project jong ka RRC te kani di ka jing kendu kumbalong hakanika sini bang